Kata masa Yakob Kwai Dokha kalami penban syaka huri hura kabalalong haka kendai terik risau haka wei kapung ha merdan nongba Riboy district. Halor ke jingle turmur kibor penya ya kate ke jing Yakob Kwai kabala pelong ru ya kibor pulit banlek tem ya kate ke jingkulmar ha kate ke pung. Katei ka jing Yakob Kwai Dokha kadai ka bahe bha kat kum ka jing penbana kata shoba ladu da ka song pisa ka basan lak tengka shobawan baar arlak san pawajar tengka bat balai arlak tengka balajit ru hadu shipawngut ki banyo ya ka consolation ba marmar kata ka basilak tengka henrai kala pulom no. Katkum katei ka jingja lakno ban ningkong kalami ka jing artati ni ka jingle buitu hakabala sha shwa ki wei ki bawan nadu menmit jong ka pratarik risau tat hadu ka sau bajimen step jong ka khandai tarik ka badai ka singi Yakom kaba ha ka jing shisha umla satya bandrung sha katei ka pung kat bampat dei ka por kabaar ka daw kalong baladon ki bayo e ka dokha henrei ka deipat ka balayap lupa bat ka balai ka long bai ki kattu kat ni ke bamsem layo dokha lapon phaino e ka pisa tang si ki kattu kat ne ngut henrei ye ki weipat ki ba khlamyo e ka dokha ki khlam pen phai ka bala penlong ban penmi e ka jing huri hura ha ka tei ka jing Yakob Kwai. Muốn nhớ rồi. Có thấy không? Let me stop! Let me show the